Ki khubor ka Batesi TV. Ka undi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ke Joint Action Committee ki khun ki hajar chong ke hima soyong. Kelakar pat ki khun ki hajar chong ke hima. Bademi pat ba. Hakakat pratri ukalalingkot alatar pausan. Hakapor shibeje no sngi. Banshimrai. Hakabiade bakajing bam sngam jong ke Khasi Hills Autonomous District Council. Ya kajing kerpat jong ke Joint Action Committee. Banpin phashwa ya kabil jong ke hima soyong. Badai kabala phabe chaulat ke jilla ban ajing menjer. Hakajing akran bekilar pathai kubor Chairman jong ke Joint Action Committee. Uba Purning Star Shabong. Uliat hu bahag kat pratri ukalalingkot on sia theriatai pada sa shimru yakarai halor kani ka benta. Bila sim yakarai kata kalong ba halor ka jing thau thurmur ba ka jing thau be an beriti ya kani ka jong hima soyong klam don ka jing ya konsol klam don ka jing khodor bar po hima soyong la thau sop sop ya kani ka jong hima soyong bat ya kani ka jong hima soyong la pas po susul ada pas po susul bala pha so governor na kalian jongi kum ga Joint Action Committee kun ga hajar kun ga hajar hima soyong bila bu ka jing tho apa susul ba ka jing pas ya kani ka bil jong hima soyong kalong ka babaan ka bom sim laya ka kum ka kendon ba de pas nomor ba klam don ka jing lum dor bar po hima soyong ba kum ki kun ki hajar hima soyong yim dan jing te bi la chupa sop sop la ne chu thau sop sop de manor te lo kata ka benta ka jing le sop sop ban thau wi ka bil jong hima soyong bat mata ka long ka da ka jing asan jong governor ngilap ba sibun ki ba long ki bla thap ka ne ka ki ba long ki kendon ki ba long bean bar ki ba long beriti halo kane ni iba kadon ka jing khwan ranap da manore ban thau wi ne ka an bang ipet bang play ni kendon ni an ni iba ka jing thau wi ne ka an ka long da manta ka jing mun toy simet jong nore ka bom long ka kum kriti ka store ka kum ka customer kum kan jatra ni terima ko hima soyong dan kata kadau kane ka dorba kane ka meeting ka bamanta ka sim yang rai ban pelong dak public hearing hakakat pratrik mentau Januari hapo stan soyong dan pesu pat ba syaki kun ki hajar jong hima soyong halo kane ka an halo kane ka jong hima soyong ba lemba kane ka latai kubor aso bekarpa ki paro ki kun ki hajar hima soyong na kisnang bapher ban mi renti hakakat pratrik hapo stan soyong bat kan dei hakapor si bace na bata bangyo an pesngau halor kane ka jinglong thurmur bat halor kane ka jinglong penrung ya ki kendon ki balong bean bat ki balong beriti hakane ka ki kerban lang ba ka jing simkhia jong ki ba ban mi renti ya kate ka sngi ini an pesngau ya ka jinglong thurmur bat ka jinglong kelumar kane ka an bat ki kerban ru ba lembak ketika dapat angin sayur pensengau syaki ba nong sistong bat kikun gajar mas saya ladang ipet yang rekom penkrek yang bil bat rekom pas apa susul bat rekom asen jong governor i isai ketar ba ka jingle yang kane ka sulong le kerki le kende bat ka jingle ru golong ba lajan election ban pau pet bangi la thawe ka bil ngila thawe ka ngila ora ka ade kem da perkat pat la ka kata ka bagi tahu kalong ni ang kum kerti gusto kata kalong ba kalau pau sya ikdar tang nawanta pelajan ke election lawra ikane ka bil malah pelong an kane ka ya de ka bil tu masoy halo kane ka jing thau thurmur ya kane ka jong masoy kane ka bil jong masoy na kaliang ka JSC ngila pha ka jing tho chaka disusul ikal pa disusul ba de ban pan phai biang ya kane ya ka tu ka bil jong masoy syakh masoy kenang ban yo ban konsot ba Ndai nak liang ka District Council kam sim lapes ngap kaya Syahmat ban pha cu governor dei Jakarta nak liang ka District Council la thok tu yangi da ka jong ba ka bil kadang don po himas yang ka jing tho ba kini ban penben ndai nak liang ka JSC ngila da ka jing tho ba khnang ba nak liang ka ST Committee jong ka District Council ka dia ban penben pha chuan pha cu governor ndai ka ba susi ba kalong ba nak liang susul ka le don bor ban pha cu governor klem ka jing tip jong kingi ka JSC ki ba jing tho ba klem ka jing tip ki kun ka jani masoyong ba hadu bang long ka te kumta leng ba ka te ka dor bar ka ba khat pratrik ni sa sim par yak rai ka ba nak liang ka JSC dan ka ba nak liang ki kun ki hajar kin ya chmat ha bai dei bat ka ne ka jong ka himas